khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingangnud jong ki paidbah ka shnong Umden Umbathiang kaba hap hapoh ka Umroi constituency ha Ri Bhoi District ka la urlong ha kane ka kynti kaba mynta, ha kaba ki la ïoh ïa ka hukum ban sdang pyntreikam noh ïa ka skim MGNREGA. Ka shnong Umden Umbathiang ka dei ka shnong kaba la don mynta la kumba 12 snem, hynrei ka dang duna pat ha ka liang ka roi ka kiew bad ki projek bad ki skim kiba wan na ka liang ka sorkar. Ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba kane ka shnong ka la ïoh ïa ka skim MGNREGA. Kum ka jingsdang ïa kane ka kam hapoh ka NREGA, ka la don ka jingïalang paidbah ha ka Lah Sngi U Blei, ha kaba la ïadon ryngkat lang u MLA ka thaiñ u Bah George B Lyngdoh, u BDO bad ki officer jong ka block kiba la wan ban pynshai, bad ha kajuh ka por ki paidbah katei ka thaiñ ki la ai khublei ïa u nongmihkhmat, u BDO, ki officer ka block bad ka shnong kiba la trei shitom ban wanrah ïa ka skim NREGA hapoh ka shnong. Ka shnong Umden Umbathiang ka dei ka shnong kaba mih na ka Pynthor, bad ha katei ka sngi la ïadon lang ruh ki rangbah shnong bad ki riew rangbah jong ka shnong Pynthor kiba la ai mynsiem khnang ba ka kam kan ïaid shakhmat. Ha katei ka sngi la pynphuh pynphieng da ki program lyngba ki sur jingrwai na ki longkmie na ka shnong Pynthor, ryngkat ka jingshad na ki longkmie, ka self help group bad kumjuh ruh na ki khynnah skul. Ai khublei ïa i rangbah shnong, ba long i chairman pynïaid ïa kane ka sngi kaba kyrpang, ka sngi kaba kmen na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ha kaba U Blei Trai Kynrad u la ai ba ngin ïoh ban ïalum lang kumne na ka bynta ba ngin ïa kmen, ngin ïa sngewbha, bad ha kajuh ka por ba ngin ïa prat lynti lang baroh kum ka shnong Umden Umbathiang hi baroh kawei na ka bynta ka lawei ka jong ka. U Blei ruh u la ai lad na ba pynkyndat ïa u slap, khnang ba ngin ym ïathut ha kaba ïashong bad ban ïohsngew ïa ki jingpynshai kiba pher bapher. Khamtam eh ha ka jingdon ryngkat lang jong i BDO ba ïeit jong ngi, i Doctor Clifford Warjri. Ai khublei i Gram Sevak, Gram Sevika, ai khublei ïa ki engineer ki jong ngi, i Lari bad i Banker kiba ïarap ïa phi na ka por sha ka por, bad ki long ki paia kiba skhem jong ka block ka jong ngi, ki khun samla kiba ïaleh ban tei ïa ki shnong ki jong ngi na ka por sha ka por, ban ïasngew ïa ki nongtrei jong ka block kiba ïaid na wei ka shnong sha wei ka shnong ban synran ïa ki paidbah nongshong shnong na ka por sha ka por. Ai khublei ïa ki rangbah shnong ki jong ngi ba don ryngkat ban sakhi ïa kane ka sngi, ban ai mynsiem lem ïa ka shnong Umden Umbathiang, ki rangbah shnong napoh Pynthor, ki rangbah shnong napoh Lumsyntum, bad khamtam i Ma W Rymbai, iba don ryngkat, ki secretary, chairman napoh ka VC Pynthor, nangta khamtam eh ïa chairman bad secretary jong ka VC Umden Umbathiang. Ai khublei ïa ki VO, ïa ki dkhot jong ka SHG, kiba la ai mynsiem khamtam da ki jingkren ki jong phi bad ruh da ki jingshad ban pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi. Haba kum ka shnong ngi ïaid shijam shakhmat bad kum ka jingangnud jong baroh ki paidbah nongshong shnong, ngi lah ban pynurlong ïa kane ka sngi da ka jingïatreilang jong baroh. Naduh ka sngi kaba wan ban ïoh kjat nyngkong hangne hapoh Umden Umbathiang, ngi la ïohi shibun bah ki jingdonkam jong ka shnong. Ka jingsahdien jong ki longïing longsem, ka jingjynjar ha ka leit ka wan, ka jingeh ha ka umbam umdih, ka jingbym biang ha ka skul, bad kiwei kiwei ki jingdonkam kiba ka shnong ka dang donkam. Bad ha kine ki khyndiat snem, suki pa suki, ngi leh ban rat dyngkhong ïa ki jingeh kiba ka shnong ka don. Bad da ka jingtrei ryngkat lang jong ki rangbah shnong, da ka jingtrei lang bad ki rangbah kiba don ha shnong bad ki longkmie, ngi ïohi ba ka don ka lad ka lynti haba ïatylli lang na ka bynta kaei kaei ba. Da phi ong kine ki post light kiba poi, da phi ong ka skim umbam kaba la sdang ban pynpoi sha kine ki nongïing ki jong ngi, da phi ong i jingkyrshan iba la kham ïoh khyndiat napoh block na ka bynta ka skul, da phi ong ïa i skim MLA khyndiat iba ngi pyntrei hangne da ka jingsynran lang jong i Ma W Rymbai bad khamtam jong i BDO. Da phi ong ïa ka tynghong kaba ngi ïakren mynta, kaba ngi la aiti na ka liang jong nga kum u MLA sha ka shnong, bad kiwei pat ki jingangnud, bad khamtam eh ha kane ka sngi kaba kyrpang kaba ngi ïoh ban plie ïa ka Village Employment Council. Kaei ka VEC? Ka VEC ka dei ka dorbar jong baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Umden Umbathiang. Ba phin rung sha kane ka dorbar pat, phin long ki dkhot lane phi dei ban don kata ka job card kaba phin bat ha jong ki kti, bad kita kin kyntiew ïa ki bylla sngi kiba phi ïoh lyngba jong kane ka skim NRGS. Bad baroh ki dkhot kiba don job card, ki jied ïa la jong secretary, ki jied ïa la jong chairman, bad ki don ruh ki miet kiba ngi ong, ha kaba ka block ka ju hikai barabor kumno ban pynïaid ïa ki kam ki jam hapoh shnong. Haba ngi wanrah ïa ka skim NRGS ha ki shnong, lyngba ka jingkyrshan jong ka sorkar pdeng, lyngba ka jingïalam lynti jong DC bad BDO, kaba kongsan ka long ba ngin peit ba ki longïing longsem kin ïoh ïa ka bai bylla. Ba bun bah ki longïing kiba jynjar bylla, bun bah ki longïing kiba kamai kynthei marwei, bun bah ki tymmen ki kro kiba ym lah shuh ban bylla ha ki jaka bylla kiba kham eh. Hynrei ki jingshim bynta lang pat jong baroh kiba ym ïoh bylla, lane kiba la kham noh rta, lane ki longkmie kiba kyrshan marwei la jong ki longïing longsem, kane ka pisa kan wan sha ki longïing baroh da ka jingkyrshan jong ka sorkar. Ka hok ka long, ngi ju ong ka job card ka dei ka skim 100 sngi. Ba ha ka shi snem, kaba mut, kaba sdang shi snem ym dei ba ong naduh u bnai January haduh u bnai December. Hynrei shi snem ha ka snem sorkar ngi ong, naduh ka 1 tarik u April haduh ka 30 tarik u bnai March u snem uba wan. Ka mut kata dei ka snem sorkar, kynmaw ïa kata. Mut ha ka snem sorkar, ym dei ka snem paidbah, hynrei ha ka snem sorkar ki ïoh 100 sngi. Ka dor bylla sngi mynta u snem ka la kiew na ka 226 tyngka bad ka la kiew sha ka 230. Te kumba ong i Ma Rymbai mynne, por ba ngi sdang tang 70 tyngka. Bun ba ïabeiñ ba ïakynshi kine ïa kane ka skim, ba blei tang 70 tyngka. Dei mynta pat ka la poi 230. Te lada phi trei 100 sngi ha ka shi snem, ka mut phi dei ban ïoh 23,000 shi snem shi ïing. Ym dei shi khlieh briew, shi snem shi ïing. Kata dei ban sngewthuh bha. Ïoh ïa sngewthuh bakla ïa phi ong 23,000 uwei u bru thei. Ym dei. Ha kawei kawei ka longïing lada don lai ngut saw ngut, la ïarung kyrteng ha katu ka job card, ba lada don ar ngut ki lah ban ïasam ïa kata ka 100 sngi mar 50. Lada don saw ngut ïa kata ka 100 sngi phi lah ban sam mar 25 sngi. Mo kat kaba lah ban ïa lait kti, ban ïa leit, ban ïa snoh. Tang ba kata ka pisa ba pynmang na ka bynta kawei pa kawei ka job card, ka mut phi lah ban ïoh da ka jingïasnoh kti lang ïa phi jong phi iwei pa iwei ban trei. Kaei kaba ka job card ka hikai ruh ka long ba phin peit bha ïa ka jingkheiñ jingdiah. Namar haba wan ki work order ha shnong, teng teng la kmen haba wan ka pisa, hynrei teng teng ha ka jingbym pat ïoh training bha, ha ka jingbym pat sngewthuh bha, bakla ka jingkheiñ jingdiah, te ka mut ka block ruh ha jaka ba ka dang ai shi ai ki work order ïa phi, hap ban sangeh noh namar bym biang ka jingkheiñ jingdiah. Ngim ong bym sam, hynrei teng teng bakla buh i kot ka sngewmo shano re. Thied simen la kum bakla buh, thied maw la kum bakla buh. Lane ki don ki sngi kiba phi la trei bylla, la klet ban kyntiew ha ki register, la klet ban kyntiew ha ki job card. Hangta ruh la ban pynduhnong ïa ki longïing. Na kata ka daw kaba kongsan ka long ka jingkitkhlieh pat ha i chairman, ha i secretary bad ha ki nongkitkam ba phin peit bha, ba phin buh bha ïa ki bui, buh bha ïa ki kot ki sla. Ki jingkheiñ jingdiah ym dei ban bakla. Namar ka dei ka pisa, ym dei ka jong phi shimet, ka dei ka pisa paidbah kaba ka sorkar ka pynkhamti lyngba jong phi kum ki nongkitkam kiba la jied ïa ki paidbah. Bad barabor ngi leh ban sngewthuh ba haba wan kano kano ka work order kaba kongsan ka long shuwa ban trei, phi dei ban lum ïa ka dorbar job card, pynshai ïa baroh, katno ka work order ka wan, katno ka bai bylla ka dei, katno ka bai tiar bai tar ka dei, khnang ba u paidbah shuwa ban trei u sngewthuh ïa kaei kaba wan ha shnong. Ym dei ban leh sop sop, ym dei ban leh marwei. Kata hangta la shah kynmaw. Namar kat kine ki kam kiba dang hap ban trei sa 10 snem shakhmat. Kynmaw ba ngi kwah ban ïohi ba hadien 10 snem, ha man kawei pa kawei ka kyndong ka surok jong kane ka shnong, la dei ban lait ki footpath, la dei ban lait ki lynti ïaid kjat, ki don ki ban um, ki don ki jaka kiba phi thung dieng, ki ban pynbha, la ban dei ki diengsoh ne la ban dei kiwei pat. Don ki jaka kiba phin shna ki jaka saitjaiñ, ki jaka sung kiba itynnad na ka bynta ki longkmie, na ka bynta ki khlem ki khynnah ki jong ngi. Bun bah ki kam kiba phi lah ban trei. Na kata ka daw kaba kongsan ka long ka jingtrei hok. Bad kane ka sngi pat kan ym lah ban urlong khlem da ka jingkyrkhu kyrdoh jong ka shnong kmie ka Pynthor. Mynshuwa kumba ong i Ma Rymbai mynne, ma ka la don hi ka jingïadom khyndiat, mo, haba ka khun ka shu leit ïa u briew marwei te khlem da ïathuh ïa ki kmie ki kpa ki kñi, la hi ban don kata ka jingïadom. Hynrei kumba ong i BDO bad mynta sngi ma ka la dei ka sngi ïathoh tymmen, mo, haba baroh ki kmie la ïa wan lut, baroh ki kpa la ïa wan ban synran, mo, i BDO la long pastor mynta sngi, mo, haba i pynïasnoh ïa phi ka kmie bad ka khun da ka jingïeit. Bad kane ka jingïeit, ka jingtreilang, ka jingsnohktilang, ka jingpan jingmut iwei iwei, ka dei kaba kongsan tam. Kata u saihon kaba ki kren. Kata ka saihon, kata ka jingïeit, kata ka jingrhem ha ki dohnud ka jong ngi, kan wan na ka jingïeit markylliang. Teng teng haba nga shong hapoh office ba phi ju wan ban ïakynduh ïa nga teng teng nga shu ïohsngew iwei pynshai iwei, iwei beiñ iwei. Hoi, ha ka jinglong briew ba lai hi. Mo, tang ba peit. Na ka bynta kane ka dong, na ka bynta kane ka shnong baroh kawei, ngi donkam ka jingtreilang, ngi donkam ka jingsuk jingmut. Haba ngi shai kano kano, leit kylli. Bad kum ki nongïalam ki dei ban ïar jingmut. Tang ba kylli u briew un ong ba pyndom noh, ym dei. Mo? Ka dei kaba kongsan, ka long ba haba ki wan ban kylli ka mut ki don ka jingangnud ban tip. Haba don ka jingangnud ban tip, ka mut ka dei ka kamram jong ki nongïalam kiba don ha shnong, ki nongïalam jong ka VEC, ba kin pynshai iwei pa iwei, khnang ba kan shai bad ïoh jingmut. Bad ym dei ban ïa wad dam, mo, bad hapdeng jong ki jingeh kiba bun, hapdeng jong ki snem kiba bun. Namar ïa kane ka kam sdang pynïaid naduh snem 2019. Te nga sngewnguh ïa ki BDO kiba ha shuwa, ïa i Raja Brahma, nga sngewnguh ïa i Bah Rapbor Kharbikiew, kine ki BDO ki jong ngi kiba ha shuwa. Ngi khlem lah ban pyndep ha ka por kaba biang, na ka daw ba ka wan noh ka lockdown ar snem, ka suki noh ka kam. Hynrei mynta pat ha ka kti jong i Doctor Warjri pat de, ka lah ban pyndep ïa kaei kaei kaba kiba ha shuwa jong ngi ki BDO ka sdang ban mait lynti bad ban pynlait lynti na ka bynta kane ka shnong. Te ngi sngewnguh ruh ba ka jingdon ryngkat jong phi, khamtam ïa kine ki khun ki jong ngi, ki khynnah skul, kiba la ai ki jingrwai kiba sngewtynnat. Hynrei mynne nga la sngewsih khyndiat ba phi pynmih ïa ki ktien u shrieh ba u tngo, mo, ym dei, mo, kynmaw barabor ba ki nongïalam jong ka jylla ka jong ngi, wat u Chief Minister jong ka jylla, kiba bun bah ki wan na ki shnong nongkyndong. Bun bah. Ha kane kaba pass matric mynta, phi tip ne em ba wan ba phra, ba wan ba phra ha ka jylla baroh kawei, na ki 50,000 tam 60,000 kiba leh matric, ba wan ba phra dei na Umsrang, nangne na jan Nongtraw. Ba wan ba nyngkong dei na Marbisu. Kynmaw, kine ki dei ki shnong nongkyndong jong. Bad wat ong ba phi sah sha kyndong phin ym lah ban kiew, eh. Ki nonghikai hangne kiba la pass bha shakhmat, kiba la wan da ka jingkyrshan shitom jong ki kmie ki kpa, phi la pynlut ki bylla ki sngi ki jong phi, phi la kitlam kitshah na ka bynta jong ki khun. Bad kane baroh kaba ngi leh, kane na ka bynta ka jong phi. Na kata ka daw, kut jingmut kum ki kmie ki kpa ba phin ai ïa ka shnong kaba bha na ka bynta jong ki khun. Phin ai ka shnong kaba dap da ka jingïeit, da ka jingïatylli. Phin ai ka shnong ban lait da ka lyngkha. Phin ai ka shnong ban lait na kita ki kpa ki bym don jingkitkhlieh. Phin ai ka shnong kiba isih ïa kano kano ka jingpynpait, ka jingpynpra, lane wanrah kano kano ka jingsniew. Ai ki shnong kiba ïatylli, kiba dap da ka jingïeit, kiba dap da ka jingriewspah mynsiem, bad khamtam ynda la ïatylli pat, kita ki spah pyrthei ruh khoit kin sngewbha. Kaei kaei kaba ngi kum ki nongmihkhmat ngi ïa na ka bynta kane ka dong ka thaiñ bad ka constituency ka jong ngi, ba ngi ïohi ba haba ki shnong ki ïatylli, suk, suk bha. Nai peit party, nai peit kata ka election. Election ka dei tang shisien san snem. Nai leh election san snem. Mo, tang shisien. Namar hangta kaba phin rai pat ïa ka lawei jong ka constituency. Kaba kongsan ka long ba ngin ïatylli lang san snem, ba ngin peit ba ka shnong kan kiew. Bad kane ka sngi kan ym lah ban urlong khlem ka jingïatylli jong ki nongïalam hapoh ka shnong. Nga sngewnguh ïa ki, nga sngewburom ba ki la ïohi ïa kaei ba ka shnong ka donkam, bad na ka bynta ban tan ïa kane ka shnong shakhmat. Te ngam kren than shuh shibun, hynrei na ka bynta kane ka memorandum kaba ki la ai, oi, ngi don lypa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi na ka bynta ki baroh. Te ngi kyrmen ba kin mih lad mih lynti na ka bynta ka youth school, pynsmit lad ïa lynti na ka bynta ba pynrung ïa ka skul la ka CCA na ka kiwei. Ha ka government LP te nga ym nud ban ong, namar ngi hap ban peit ïa ki skim, namar ïa lade ruh mynta ngam don ha ka sorkar mo. Lada phi ai lad ai lynti biang shisha ïa shi kumno joit ki sha ka sorkar te ka mut kat kaba kwah, kat ba phi kwah kan ai ke. Mo, hynrei mynta da kham pan kylla na kiwei mo. Te ngi kyrmen pat mo ka jingïatylli lang ka jong ngi kan wanrah shibun bah ki jingmyntoi na ka bynta ka constituency. Bad ka dei ka sngi mo, ka dei ka por kaba ngin ïalehkmen. Bad ha kajuh ka por nga la kyrpad ïa i rangbah shnong, nga kyrpad ïa i chairman ka VEC ba haba ym pat don ka project ban ot ribbon ruh ym pat long. Te hynrei kum ka dak pat ban ïa snoh kti ban pyni ïa kata ka dak jong ngi treilang mo, ryngkat ba nga, i BDO, gram sevak, gram sevika, ki engineer ki jong ngi, ngin ïa bat Mawkhiew lang, ngin ïa bat Belsha lang shi hangtai mo, tang ban pyni ban ïa pynnoh kti. Na ka bynta ka dei ka lyngkha kaba ngin hap ban tih ïa u symbai kaba ngin thung mynta ka sngi bad ki soh kiba pynsakheit man u snem. Mo, sara bha, ai sboh bha, thiew ñiut bha, tang ba man u snem katba nang mih kane ka lyngkha kaba don hapoh Umden Umbathiang kan nang ai ïa kita ki thiar kiba dap da u kba ba bang ba thiang bad ban rah ban pyndap ïa ka lawei jong ki khun ki jong ngi bad khamtam ïa ka shnong kaba ïeit ka jong ngi. Khublei shihajar nguh, U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ka jingïeit un ïada ïa phi, un don ryngkat bad phi bad un ai lad ai lynti na ka bynta ka lawei baroh kiba ïakyrshan ïa ngi, naduh u BDO, ki officer ki jong ngi kiba don hapoh block baroh, kine ki nang wanrah shuh shuh kiei kiei kiba bha tam na ka bynta ki shnong jong ngi hangne, ki shnong ba marjan bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Khublei shihajar nguh, khublei. Ïa ka jingtrei ba 100 snem lyngba ka office jong u Sir BDO. Te na ka liang jong nga, nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ha kaba ngi la lah ban lum ban lang kumne ban pyntip sha ki paidbah na shnong jong ngi ïa kane ka program ha kane ka sngi. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa i chairman iba long i rangbah shnong jong ngi ba la ïatrei ryngkat bad ka VDC ha kaba la pynbeit bad pynbeit pynbiang ha kaba ha ka jingdonkam ha kane ka sngi. Te nga ai khublei ruh ïa i Sir J.B. Lyngdoh iba long i MLA iba don burom jong ngi ha kaba mar ïa pyntip ïa i khlem pynslem i la ai ka por kaba kylluid ban ïa kynduh bad ki nongshong shnong jong ka shnong Umden ha kane ka sngi. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa i Sir i Doctor BDO ba i jong ngi ïa iba ma i ruh i la shim ïa ka por kaba kylluid ban ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Bad nga ai khublei ruh ïa ki staff ki jong ki bad kumjuh ruh ïa ki rangbah shnong, ki longkmie kiba wan napoh ka Jowkatnguh Pynthor ha kaba ngi la pyntip kyrpang. Ngi kum ka shnong Umden Umbathiang ngi long ka khun jong ka shnong Pynthor. Te khot kyrpang ïa ka kmie jong ka Jowkat na Pynthor ban wan shane shapoh kane ka meeting ka jong ngi ka sngi. Te na ka liang ka jong nga baroh kine ki snem kiba la leit kumba la pynpaw na i rangbah shnong jong ngi ba ngi ka shnong jong ngi ka la don kumba 12 snem mynta. Ngi mih shnong, ngi ïoh ïa ka jingmih shnong ha ka 15 tarik bnai August jong u snem 2011. Te shibun ki jingeh ngi la ïaid lyngba jong kine ki snem ha kaba ngi la mad ïa ka kti ïa ka lhor ha ki lynti ïaid hapoh shnong hapoh thaw. Te hynrei ka long pat kaei kaei kaba sngewkmen ba ha kane ka sngi ngi la ïoh ban pyndon burom kumne lyngba ka jingïatrei shitom jong i MLA ba don burom jong ngi bad ryngkat i BDO. Ha kito ki por, ha kito ki snem kiba la ïaid ngi la pyrshang na uwei BDO sha uwei BDO ban ïa pyrshang ban ïa wad ki lad ki lynti ban thaw kumno ba ngin ïoh ïa kane ka job card. Hynrei ka pynïakynduh jingeh ïa ngi kum ki nongïalam jong ka shnong ba ngi ngim don ka sensor ba ngi Ki bun ki daw kiba ngi ïakynduh. Te hynrei haba ngi ïakynduh ïa i MLA ha ka por ba i wan contest election hangne, nga kynmaw ba ong, nga ong ba ngi donkam ïa ka job card. Te ha ryngkat i MLA ngi la ïatrei shitom bad ki la pyni ki lad LMP kumno ba ngin ïaid shakhmat ban ïoh ïa kane ka job card. Te haba ngi la leit hapoh block, ngi ïoh mynsiem pat shane i sir jong ngi mo, i BDO, ba i la ai ka mynsiem ba ngin ïoh beit. Shisien nga leit nga shah mai ïa i BDO. I ong ba nga ong receipt mo kane ka kot. I ong balei phim shaniah na ïa nga, i ong. Te ka long kaei kaei kaba sngewkmen ba i BDO i long uba trei shitom bad uba kumba kren kumta ka kam ruh i leh. Te na ka bynta ka jong nga, nga don tang kita ki jingïathuh hapdeng jong phi u paidbah ha kane ka sngi. Kane ka long ka sngi kaban sah jingkynmaw ba ngi ngi ïoh ïa kane ka job card. Bad ba mar ïa ïoh nga nga ïathuh ha kaba shit ha kaba shai, nga pyni ïa phi ïa kane ka work order. Bad nga ngeit skhem ba lyngba kane ka jingïatrei shitom ka jong ngi kan long ka jingkyrkhu ïa kane ka shnong ka jong ngi. Tang kine ki kyntien. Te nga ïeng ban pynpaw ha phi hangne nga long kum ka president jong ka BDO, Umden Umbathiang. Ka kyrteng jong ka BDO jong ka dei ka Mansep Rang. Te mynta nga pynpaw ha phi hangne tang ota namar ba ngam pat ïohi ban kren shaphang kine ki bynta, ngam pat ïohi mynta dei tang mynta ka sngi kaba nyngkong. Te nga dang duna shibun ki jingkren ki jingïathuh ïa phi shaphang ka jingdonkam jong ngi na ka bynta kane ka block jong ngi, shibun ki jingduna. Dei ïa shah shitom bad ngi ha kane ka por. Namar kane ka sngi ka long ka sngi kaba, ki sngi kiba slap, ki sngi kiba kit bha ki shnong ki thaw jong ngi. Te ki shnong ka lynti ka surok ruh ka long kaba kit kaba jyrsi bha, haba phi wan phi la ïakynduh ïa kita ki jingleh baroh. Te kumta nga ai khublei ïa phi baroh. Ba tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun. Khot syndon ïa i Rangbah Shnong jong ka shnong Pyrthor ba in ai ka jingkren katto katne na ka bynta kane ka jingïalang. Nga sngew ban ai ka jingkhublei ïa ki paidbah jong ka shnong Umden, ki la pynlait ïa ka por. Kumjuh ïa ki rangbah shnong jong ka Lumsyntun, ki rangbah jong ka Lumsyntun, ki rangbah shnong ka shnong Umden, ki rangbah jong ka shnong Pynthor, kumjuh ruh ïa ki khynnah samla ki hok baroh. Ban ai khublei khamtam ïa i Sir BDO, nangta ki nongtrei jong ngi kiba wan ryngkat lang hangne. Bad kumjuh ruh ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i MDA kaba nyngkong jong ngi, ba pynlait ai ka por kaba ban ïadon bynta ïa ngi. Te na ka liang jong ka shnong Pynthor hi, ha kine ki sngi kiba la leit, ki la pyrshang hi ban ïatrei ryngkat ryngkat bad ka shnong Umden na ka bynta ban pynlong ïa kane ka skim ki spah skim. Hynrei na ka liang ka sorkar kaba dei tei kim pat lah ban pdiang ïa kane namar kiba bun ki daw. Te hynrei ha kane ka sngi ka 16 tarik ka dei ka sngi kaba kyrpang ïa ka shnong Umden. Ngi ïoh ïa kane ka skim 100 sngi. Te nga kitbok kitrwiang ïa ka shnong Umden ba kiei kiei ki skim kiba pynïoh nangne shakhmat kin long. Te da kine ki kyntien ba lyngkot ai ki jingkhublei, khublei shibun. Te ka buh ka leit ka burom sha i MLA ba don burom jong ngi, Bah George D Lyngdoh, ba la ïoh pynlut por na ka por sha ka por ban wan khmih ïa la ki jong ki briew, la ha Umden ne ha Pynthor. Ïa shuh shuh ïa i BDO iba don burom, iba beit shitom ban ïadon ryngkat bad ngi hapdeng jong kane ka jingïalang. Lehse na ka liang BDO, kumba ïa ong, lehse ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ïa lah ban rung ha kane ka jaka. Te ka long kaei kaei kaba pynkmen shibun ïa ka dong Umden Umbathiang, ha kaba u briew jong ngi uba ju peit ïa ka eh ka shon jong ki shong ki thaw, u la lah ban ïuh kjat. Ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat in sa bteng ka jingwan na kawei ka por sha kawei ka por. Nga ai khublei ruh ïa ki staff jong ngi, lehse bun na pdeng jong ki staff ka la ithuh lut. Lehse nga tip wat ïa ka kyrteng ruh, namar nga la trei teng kum u rangbah shnong, nga la tip bha. Hynrei ban ïa kyrteng ïa ki ngam don por. Tang ba tang shu ong kumta nga tharai ki la sngewthuh hi. Khublei shibun na ka bynta ka jingwan shitom jong phi hangne. Na ka liang jong nga nga ïeng ha ka kyrteng jong ka BC Pynthor. Te ha ka jingshisha i chairman jong ka BC i dei ban ïeng. Hynrei tang namar ba i ong ba to ïarap ban pynkhlem nga shim ïa kane ka bynta. Khublei shibun na ka bynta ka jingai kti jong i chairman jong ngi ban ïoh kren ha kane ka por. Te nga sngew ban ong ba kane ka shnong Umden Umbathiang ka long kawei na ki shnong kiba ngi lah ban ong ka dei ka shnong kaba sngewtynnat ban kynmaw. Ka um kaba la den bad ka long kaba thiang. Te ka jingshisha mynta ban ai sha ha ngi u MLA bad BDO ym donkam shuh ban ai shini. Ka um ka la don, ka la thiang lypa. Te nga tharai ngin ïoh ka sha shibun bad ka hup. Te ha ka jingshisha nga sngew ban ong ba nga don shibun ban kren ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Na ka bynta jong kane ka jingwan jong ka MNREGA hapoh, GS hapoh Umden Umbathiang. Namar balei ngam ong kumta, namar ïa ka jingwan poi jong ka job card ha ka shnong Pynthor katba dang ïadon lang bad ka Umden Umbathiang, dei ma nga hi uba la wanrah nyngkong. Naduh ba ka job card kaba sdang ka dei napoh Umsning, kaba la thoh ba ki job card holder ki rangbah shnong kin pynbiang ïa ki kot ki sla. Ka dor jong ka job card ha kito ki por ka long tang 70 tyngka shi sngi. Te na ka liang jong ki rangbah shnong shibun ki shem jingeh shibun na ka bynta ban pynrung ïa ki job card ki ban trei hapoh ki shnong ki thaw. Namar balei ngam ong kumta, namar ha kito ki por nga tharai ki nongshong shnong jong ngi ki kynmaw bha. Ba nga wan sha shnong nga ong to ngin ïa register ïa lade kum ki job card holder, ba kane ka job card holder ka dei kaba pynim ïa ngi shirta ka jingim. La ka trei kaba rit ne kaba khraw ka bainong ngi ïoh beit. Hynrei kaei kaba shem jingeh ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ka long, ka jubab ka jong ki ka long kam myntoi ïa ngi namar ba ka job card kaba long tang 70 katba ngi bylla 150. Jubor justi nga da ka jingleh bor jong nga ka lah ban long leh tuh leh bor. Khnang ba ka Umden Umbathiang kin sa sngewthuh. Leh tuh leh bor shu pynrung jubor ma nga ïa ka kyrteng, ki poi haduh 30, 40. Hynrei ynda la poi ruh ban phah trei ki shem jingeh. Hynrei kordit kyndit da ka jingtrei shitom, lyngba ita i jingtrei barit, suki suki ka job card ka la nang kiew bad ka jingtrei ïa ka job card ruh ki la nang ïohi ba lada trei shiteng sngi ruh ka bainong ka ïoh. Lada trei full sngi ruh ïoh, tang ba ka kam dei ban dep. Te hangta ka la pyntik ïa ka jingim ka jong ki, kumta ki la kwah ban register. Te mynta, haduh mynta lei lei la ïa knieh pynban. Te ka long kaei kaei kaba sngewkmen shibun. Na ka 70 poi ka 100 ter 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 ter, bad haduh mynta 126. Masa 226. Te ka mut ba ïa nujor bad ka bainong kam ïahap hi bad ka bai bylla sngi. Hynrei ka jingsngewthuh pat ka la wan ha ki pleng. Nalor ka bai bylla sngi kaba ngi trei ngim ïoh kam ngin leit bylla job card. Kata ka la wan rung ha ki. Te mynta ka la pynbor ïa ki ba teng teng haduh ba la kulmar pynban pat. La don ka jingïaknieh ba la kwah pat ban long shakhmat. Te kata ka long ka nuksa hadien habud nga ai ïa kane ka jingkren khnang ba phi ki Umden kiba dang mad mynta phin sa sngewthuh ïa ka jingeh. Nga kyrmen ba ka job card hangne kan ïaid bha suki jai bad ba ka jingmyntoi kan long ïa ka shnong hi. Te sa kawei shuh shuh, kawei ka don kane ka mynsiem ka jing sngewkwah burom. Une uba ïaid shakhmat ba plie u la ïaid da ka jingsngewrit. U hikai ïa ki nongbylla ban long kumta. Hynrei ka jingknieh burom bad ka jingtharai sniew ka shait don. Ka don bha katu ka jingtharai sniew kaba pynlong ïa ka job card kan sangeh lane kan duh noh. Ïoh ba ha Umden Umbathiang kan long kumba ngi mad, ka mih ka jingïapeit khmat, ka suki ka job card. Te nga ngeit skhem ba ka Umden ka la i ka nuksa, ka mut ba kin sa pyrkhat bha halor jong kata, ym dei ban ïapeit khmat than ïa une uba plie ïa ka job card, hynrei peit ïa ki kam kiba u leh. Lada um leh shaba palat, ka mut ba ai ba un trei suki khnang ba ka shnong Umden kan kiew irat. Te shuh shuh ha kaba ïadei bad kane ka job card holder pynthor bad Umden Umbathiang. Ka pynthor katba ka dang don ha ryngkat bad ka Umden, ka dang, ngi dang long ka shnong. Ka mut na ka liang jong nga nga ïaleh ban pynpoi ïa ka job card sha kino ki jaka, ban pynpoi ïa ka job card sha kino ki jaka kiba ym pat lait lynti, ym pat lait surok. Kane ka surok kaba phi ïohi mynta ruh ka dei hi ka matti jong ki nongpynthor. Kiba ngi la pyrshang ban ong sha Umden Umbathiang ym don lynti. Te ai ba ki nongpynthor kumtu kiba, kumba ki la ïaid, ki la ïoh ban ïaid kali, katto katne to ngin ïatih sha Umden Umbathiang. Te kane ka lynti kaba wan ka dei ka matti kaba dang leh ha ka por jong ka pynthor. Hynrei khyndiat nga sngew ban ong na ka liang ki nong Umden kim dei ba sngewsih. Namar ba balei ka jia ba sahkut pynding haduh mynta. Namar ba ka jingmih shnong jong ki nong Umden ka la long jubor justi. Khlem da pyrkhat ïa ka bhah kaba ki dei ban ïoh. Ka la shipan jubor, te ka mut ka pynthor kum ka kmie ka eh nud noh kein. Ka eh nud noh, ka ai tang ki ïing ki sem, hynrei ki jingthied ki jingluh baroh ka mut kan ym ai shuh. Te ki don ki kyrteng job card, hynrei ka shnong pynthor ka ong ba weng noh. Te na ka liang jong nga uba sngewthuh bad ki officer nga ong ba ban weng phi lah re. Dei hi ban ïatrei lang, hynrei em, ki ong. Te ka mut ka shu kut la kut kumtu. Te 11 tylli ki snem pyrkhat phi ka jingduhnong kaba khraw. Bad na ka liang jong nga u nongïalam te nga kwah hi ba ki nong Umden kin don ryngkat. Hynrei u paidbah u ong ba em ka jingmih shnong jong ki jubor justi te ngin ym ai. Te kumtu ka sahkut, te ka mut ka sah haduh mynta. Hynrei kaei pat kaba pynkmen pat ïa ngi ka long ba ngi sngewkmen eh ba mynta ka sngi 17 tarik ka dei ka sngi kaba pynsah jingkynmaw ïa ka Umden Umbathiang ba ki la ïoh ïa kane ka job card. Te nga kyrmen skhem ba nangne shakhmat ka kam jong ka job card kin ïaid shaphrang bad ba ki nongïalam ruh ki shim ïa ka jingkitkhlieh kaba bha tam ban pynïaid ryntih ïa ki nongshong shnong shong thaw bad shuh shuh ïa ki nongïalam jong ka VC jong ka Umden Umbathiang. Lada mih kano kano ka jingkynnoh da ki paidbah wat nym ïasngewthuh. Hynrei ka jingkyrmen ka long ai ba ka kam kan ïaid shakhmat. Lada kito kiba kynnoh khlem nongrim, lada phin bat hi katkum ka nongrim ka jingpynïaid jong phi, kin ym lah ban leh ei ei. Kaba kongsan ka long ka jingïadei jong phi bad u Sir BDO, kaei kaba donkam, leh ïa kata. Lada u paidbah u don kano kano ka jingkhñium, pynbeit bad i Sir, i Sir i sa ai ïa ka jingmut kaba kham bha na ka bynta ban kyntiew ïa kane ka job card hapoh ka shnong Umden Umbathiang jong phi. Te ngam don shibun ki kyntien, tang kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi, nga ngeit skhem ba kiei kiei baroh ka job card hangne ha Umden Umbathiang kan ïaid shakhmat shaphrang. Tang kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi, khublei shibun. Ba long ruh u chairman ha kane ka jingïalang ba ïathuh, ba ïaphieng ha kane ka shnong jong phi ka Umden Umbathiang. Ka burom eh ïa i MLA jong ngi, i Sir George B. Lyngdoh, ba don lang ha kane ka por ban sakhi kane ka sngi ha ka shnong ka jong phi. Kumjuh ruh ki rangbah shnong jong ki shnong ba hajan, hangne jong shnong Umden Umbathiang, da ma ki dkhot ki jong phi, ki shnong bapher bapher. Nangta ruh ki chairman bad secretary, ki VECs jong ki shnong ba hajan, nga lah ban ïohi hangne. Kumjuh ruh ki riew rangbah, ki longkmie, ki longkpa, na ka shnong Pynkhor, bad kumjuh ki shnong ba hajan, bad kane ka shnong hi baroh kawei. Ki khyllung, ki khynnah, ki samla, ki symphai baroh katba lah ban ïadon lang ha kane ka por. Nyngkong eh, nga ai khublei ïa phi, lehse nga dap da ka jingkmen ruh ban ai nguh ïa U Blei ba ka long ka sien kaba nyngkong kaba kum u BDO ba lah ban don ha kane ka shnong ka jong phi ha kane ka sngi. Nga sngewbha ban pan map ha kawei ka liang nyngkong namar ba kane ka bynta ka jong nga ba nga dei ban poi shuwa ïa u chief guest. Hynrei na ka liang sir la poi nyngkong, sngewbha sir map namar ba ki don ki kam kiba mih khyndiat ha ba ïadei bad ka block office kaba nga hap ban leit ban pyndep ïa ka. Haba phai sha kane ka sngi, kaba sngi ba mynta kaba dei 17 tarik u bnai ba hynriew 2022. Lehse nga lah ban ong ka long ka sngi kaba la suit, kaba la shon, kaba la buh ryntih lehse da U Trai Nongbuh Nongthaw, uba lah ban ïalum lang ïa ngi katne ban ïa sakhi lehse. Nga lah ban ong ka dei ka sngi kaba ka jingïathoh shongkurim jong ka shnong Umden Umbathiang. Balei nga ong kumta? Namar dei ka sngi kaba na ka liang ka VEC jong ka shnong Umden Umbathiang kan ïakhlad noh na la ka kmie kaba long ka shnong Pynthor VEC, kumba la sngewthuh na ki lyngba ki jingkren kiba la kren. Bad haba don ka jingïathoh shongkurim barabor dei ban don u kpa uba btin ïa ka nongïathoh. Dei ne ym dei ne? Bad ngi ainguh ïa U Blei ba u ai ïa ngi u nongmihkhmat ba la btin ïa kane ka shnong lehse ha kine ki snem kiba la leit noh. Bad ngi nang khmih lynti ba nang ïai btin nangne shakhmat ba phi nang ïoh ïa ka roi ka par ka shnong ka jong phi. Ka pat kut nangta ka jingïathoh. Ka jingïathoh la la btin, hap ïalam shaduh ban ïathoh ha ïingmane. Bad ïa kane ka kam la pyndep da u Phadar, ne la pyndep da u Pastor. Bad ïa kane ka bynta VEC hangne la pyndep pat da u BDO. Bad ithuh ïa ka kum ka VEC ba pura jong ka shnong Umden Umbathiang. Nga sngew kine ban ïa ai ka jingthap kti kane ka por ïa kine baroh. Khublei shibun. Khyndiat haba phai sha kane ka VEC, ka jingïaid pura jong ka VEC Umden Umbathiang. Kumba la ïohsngew na ki nongkren naduh na khmat, kam long kaei kaei kaba suk ban ïoh ïa ka VEC hano hano kano ka shnong. Ki don bun ki kyndon, ki don bun ki jingthoh, ki don bun ki jingdonkam kaba na ka liang ka shnong ka hap ban pynbiang. Lehse na ka liang i rangbah na ka shnong Pynthor, haba i dang dei hapoh Pynthor la pynshai ba ha kito ki por um shym la ai VEC ïa ka shnong, ïa ka shnong Umden Umbathiang. Hynrei na ka liang ka block, na ka liang hi jong ka office, ngi peit pyrman ba kiei kiei baroh kin long da ka jingbit jingbiang jong u nongshong shnong kawei pa kawei. Bad dei kumne 11 tylli ki snem ki ïaid. Bad na kata ka jingïaid jong 11 tylli ki snem, mynta ka sngi la lah ban pynskhem ïa kane ka VEC ka jong phi. Shisha ngan ong ban ïoh ka VEC ha ka shnong ka jong phi ka la long ka jingkyrkhu bha. Namar ba ngi sngewthuh ba haba ka wan ka Village Employment Council kaba ngi ong da ka ktien nongwei, ka wan kane ka bynta jong kane ka komiti kaban ai kam, ban ai bylla ïa ki nongshong shnong ha shnong, ka long kaei kaei ka jingkyrkhu bha. Bad haba ïoh ïa ka VEC, ong ïa phi, kan ym long kaba suk nangne shakhmat. Kan don ka por kaba phi hap ban mad ïa kiei kiei kaba lehse baroh shi katta ha ka jingïaid lynti jong phi phi pat mad. Hynrei ha kajuh ka por phin mad ki jingkyrkhu lehse ha ka jingim jong phi phim poi pyrkhat phin ïoh pat. Kata ruh ka dei ka bynta. Ngi hap ban pdiang na artylli ki both sides of the coins, da ngi ong na ka ktien nongwei. Te ha kane ka khyllipmat kum u BDO kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba haba phi ïoh ïa kane ka VEC thymmai ha ka shnong jong phi, shim ïa ka kum kawei ka lad ka jingkyrkhu na bynta ki nongshong shnong baroh, na bynta ki longïing baroh. Ai ba kane ka VEC ka jong phi ka long ka jingkyrkhu kaban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka jong phi, ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw ka jong phi, ban kyntiew ïa ka pateng ka lawei jong kine ki khun ki jong phi ha kane ka shnong. Haba wan rung shane ka shnong nga ïohi ba kan dang eh shibun katta katta, wat ka lynti ïaid, ki syngkien. Ngi ïohi ba ngi nang ïakren bad i nongmihkhmat jong phi wat ki development ngi nang duna. Ba lehse ka dei tang kata ka hangtei na ka liang ba i ai MLA kaba paw shynna mynta kaba i. Bad ngi ïohi bad wat kane ka ïing dorbar jong phi hangne ruh dang long kaba rit. Naei ngin ïoh jingïarap? Ngi sngewthuh na ka liang ki nongmihkhmat kine leh bor bha. Kine leh katba lah ban ai ka jingïarap na ka kti kadiang ka kti kamon ka jong ki. Hynrei shuh shuh pat na ka liang ki nongmihkhmat, ngi sngewbha ban ainguh ba U Blei u la buh pat ïa ka block Bhoirymbong hangne hajan ka jong phi. Hajan tang shiphang phi la poi ha block. Bad lyngba ka jingïarap kaba ngi lah ban ïoh na block, shibun kum kine kiei kiei ngi lah ban leh. Ngi lah ban ai kita ki jingtrei kiba ong, 100 sngi ki jingtrei kiba phiah ïa ka ha ka 60 bad 40. Nga shu kwah kren khyndiat kata khnang ba namar kine ki longkmie kiba pat ju wan sha block kin dup tip. Kaei kata ka jingtrei job card? Ka jingtrei job card kam mut ban shu shna surok. Ka jingtrei job card kam mut ban shu shna nala um. Ka jingtrei job card kam mut ban shu shna ïing. Hynrei ïa ka jingtrei job card la phiah ïa ka ha ki ar bynta. Kawei ka dei ka 60 bad 40. Ha ki 60 ka mut ta kane ka jingtrei kaba phin pynneh ïa ka mariang, phin pynneh ki um ki wah, phin pynneh ïa ki kha ki jei, phin pynneh ïa kino kino ki jingïadei bad ka mariang. Bad 40 nyngka ki dei kiba ngi ong non NRM kaba ïadei bad ki lynti syngkien, kiba ïadei bad ki footpath, ïadei bad katto katne ki jingtrei. Te haba ïadei bad kane ngi khmih lynti ba na ka liang ka shnong ka thaiñ ngi sngewthuh ba ki don 46 tylli ki nongïeng. Ngi sngewthuh ba ha kajuh u snem ngin ym lah ban ai sien ai namar ba ban pyntrei ïa ka ngi donkam ban pyndep ïa kata ka mandate. Kata ba ka dei ka ktien nongwei kaba ngi mynta ka dei ka ban pyndap ïa kata ka mandate ha ka shnong ka thaiñ ngi hap ban peit katno ka shah ha ka shi snem. Te haba ka shah katta katta ki kam ngi hap ban pyndep. Te kine kiei kiei baroh nga kwah ban kren ha kane ka por khnang ba phin sngewthuh ba nangne shakhmat phi la long trai. Phi la long trai ka BEC. Phi hap ban shim ka jingkitkhlieh ha uwei pa uwei ki nongshong shnong, naduh ki longkmie haduh ki longkpa. Bad nga ong ïa phi ha kane ka por, haba nga ong ïa ka bynta kaba ong ban shim ka jingkitkhlieh ban long trai, sngewbha sngewthuh ïa kane kawei ka kyntien. Ka dei ka kyntien kaba nga sa kren barabor. Ngi dei ban long trai kano kano ka kam ka wan ha shnong jong phi. Tang ba sngewbha wat ju kam trai. Kan ym bha ban pynkam trai ïa kano kano ka jingtrei, hynrei phi dei ban leh trai ïa ka. Sumar ïa ka bad haba wan ki project ba bapher bapher, nangne shakhmat ngi nang ïakynduh, ngi nang lah ban ai ki work order bapher bapher kiban ïadei bad ka development jong phi ha kane ka shnong. Shim ïa ka, ym namar ka kam shimet jong phi, hynrei shim ïa ka ba kan bha ka shnong ka thaw ka jong phi. Ba ki briew haba ki wan ka shnong jong phi kin ïohi ba ka shnong jong phi ka kiew ha man la ki liang. Shuh shuh ong ïa phi ki bun ki shnong ba nang kwah ïa BEC mynta. Don na pdeng ki shnong ba hajan hangne ba wan ban sakhi ïa kane ka sngi ruh ki angnud ban ïoh ïa ka. Ong ïa phi ngi kita ruh ngin ïa leh katba lah na ka block ban pynurlong ïa ki ruh. Ngin ym ïeh ïano ïano shadien. Ka kam ka thong na ka block office ka long ba ïano kine ki shnong ba dei ban ïoh hi ïa ka BEC ngin ym ïeh ïa ki shadien. Ngin ïa trei bor ba, ngin ïa trei katba lah ba ma ki ruh kin ïoh ïa kane ka jingmyntoi bylla shispah sngi. Shisha nga ong ïa phi haba ïadei bad kane ka bynta ngi nang ïaid shakhmat ban pynbit ban pynbiang ïa ki kot ki sla khnang ba baroh ki shnong kiba hap hapoh Bhoirymbong Seng RD Block kin long shisha kiba la kiew haba ïadei bad ka jingdon jingem ha ki shnong jong ki. Khyndiat nga sngewbha ban ai khublei na bynta ki hep ki barit kiba rwai ka jingrwai. Lehse ka lawei ka jong phi ha kane ka shnong, ki skul jong phi ha kane ka shnong. Ngam tip ki ba ki don ne kim don. Hynrei kita ka liang jong i, sir jong i nongmihkhmat, lehse ka dei ka bynta ka jong i, lehse in sa ai ka jingpynshai halor kata. Kumjuh ruh lada ngi phai sha ki VO. Sngewkmen ba president jong VO i dei nangne na shnong Umden Umbathiang. Ha block jong ngi ngi don kata kaba ngi ong NRLM, National Rural Livelihood Mission, ba peit na bynta ka bha ka miat ki longkmie. Te ki longkmie ki hangne kiba pat don ha ka seng, ha pat don SHG, nga ong ïa phi, shim ïa ka kabu ba pynrung ha kine ki self help group. Ban lyngba kine ki self help group shibun ngi lah ban leh kiei kiei mynta. Dang mynta kane ha kane ka sngi ba la dep ngi dang ïoh ban sam ïa kawei ka work order kawei dei ki ïing ki VO. Mynta ka VO shed ngi ong ka office treikam jong ka VO. Bad haba ngi ïoh kata lehse ka long ka jingkyrkhu ba ïa ka shnong kaba nalor ka dorbar hall kaba phi don phi dang ïoh sa kawei ka ïing ban ïoh ban treikam na ka bha ka miat jong ka shnong. Katno ka long ka jingkyrkhu lyngba ka central scheme ngi lah ban ai sha phi. Te shisha nga ong ïa phi ko para nongshong shnong jong ka Umden Umbathiang. Kane ka sngi ka long ka sngi kaba sah jingkynmaw. Nga ong ïa phi ka sngi jingïathoh shongkurim jong ka shnong Umden Umbathiang. Bad ngi i ba ka jingshad la don. Ka jingshad la don, la ïashad. Sah tang ban ïa bam ban ïa dih shibit da la wai ka jingïalang. Dei ne ym dei na? Ïa ai bam ne ym ai bam na? Ai ong. Sah tang kata ban ïa bam ban ïa dih. Te na ka liang jong nga sa shisien pat ngan ym kren bun ktien, ngi sngewthuh ba ka por ka la ïaid. Bad nga ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa baroh ki nongshong shnong hangne. Naduh i rangbah shnong ba don ka bynta ba khraw ban ïalam ïa ka shnong. Lada u rangbah shnong u long ba ïaid beit ïaid ryntih ka shnong ka kiew. Ngan da duwai ha U Blei u da ai ka jingnang jingstad ïa phi baroh ki nongshong shnong hangne ba la ka jinglong kawei jong phi ka long ka nuksa pat na bynta kiba bun ki balang kiba angnud ban ïoh pat kum kane ka VEC ha ki shnong jong ki ha ki sngi kiba sa wan. U Blei Nongbuh Nongthaw un kyrkhu ïa kane ka sngi. U Blei Nongbuh Nongthaw un kyrkhu ïa u nongmihkhmat ka jong ngi. U Blei Nongbuh Nongthaw un kyrkhu ruh ïa ki nongïalam shnong hangne. Kumjuh ruh ïa ki rangbah na ki shnong bapher bapher. Bad khamtam un kyrkhu ïa ka shnong ka jong phi hangne ba kan kiew arsut nangne shakhmat. Bad lyngba ki sngi ba dang wan ngi nang ïakynduh. Ha kane ka sngi, ha kata ki taïew ba la dep ngi la lah ban sam ïa ka work order kaba la long la kumno kumno sha 13 lak tam ha kane ka shnong Umden Umbathiang. Bad ngi kyrmen ba lyngba kane ka work order ba nga ïoh ban sam, ka long ka jingsdang, ka long ka jingpruid dak, namar ka kam development ha ka shnong Umden Umbathiang. U Blei un don ryngkat bad phi namar kine kiei kiei ki program ngi ïoh ban leh ha kane ka sngi. Da kaba burom bad jingpyntip, ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Umden Umbathiang, ka shnong kaba dang sahdien bad kaba dang duna ha baroh ki liang. Ngi buh ka jingkyrpad ha khmat ka bor bad ka burom bad jingeh jong phi, ba phin sngewbha ban pynpaw lad ban pynïoh sngewbha ïa ka shnong jong ngi, ba phi la pynïoh sha kiwei kiwei ki shnong hapoh ka constituency. Ba ka dei ka niam ba phi tip bad ïohi da la jong phi ba ka shnong jong ngi ka dang sahdien shisha ha baroh ki liang. Hynrei ngi buh ha khmat jong phi tang kawei kaba shah ha khmat eh, kata ka long kaba nyngkong ka ïing skul, kaba ai ka jingkyrpad ba phin ïarap ban pynrung sha ka LP Government School na ka OOSC. Namar ba ngim pat don ïa ka ïing skul, ngi la shu pynlong ha ïing dorbar. Na ka bynta ka jingdit bad salonsar jong ngi ki nongshong shnong, ngi da kyrpad eh ha khmat jong phi ba phin sngewbha ban shim khia. Ngi ïa shaniah ha ka jingïalam ba stad jong phi bad ngi ïa trei lang ha ki por baroh. Bad ngi ïa kitbok kitrwiang ba phin nang lah ban pyntylun ïa ki kam ba khia kiba ka Umroi constituency ka la pynshet halor ki tyrpeng jong phi. Khublei shibun, ba burom sha phi nongshong shnong jong ka Umden Umbathiang. Baroh ki paidbah nongshong shnong, hapoh ka jingïalam jong i rangbah shnong bad i chairman jong ka VEC, ngi buh ïa kane ka jaka kum ka dak jong ka jingsdang trei bad ka jingaiti ïa ka kam shapoh ka shnong.